khubor ka Batesi TV. U khynnah uba dang 7 snem ka rta, uba la tip kyrteng kum u Kyrshan Bor Kharmudai, uba shong ba sah ha Nongrah Lumarboh, u la jah na la ïing mynta ka 8 tarik u Risaw 2025 ha ka por 4 baje eiei janmiet. Bad haduh mynta ki dang ïa pynlong ïa ka jingwad shnong ha kaba ka shnong ka la phiah la ka jong ka jong ka kynhun ban wad ïa une u khynnah. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum, la ïathuh ba ki nongshong shnong na ki shnong ba marjan ruh ki la ïa mih lang ban ïarap wad ïa une u khynnah. Haduh ba pynmih ïa kane ka khubor, ka jingwad ka dang bteng. Hooid, i don uwei u khynnah uba mynne mynsngi janmiet. 3:30 baje kumto. Kyrteng hap ïoh kylli kumne, i dang 7 snem ka rta. I dang 7 snem ka rta, i dei shynrang. Hooid, i dei na ka dong aïu? Kane ka dong Lumarboh. Te mynta ngi dang ïa ïit shnong. Te ngi sa update ïa phi lashai mo. Ngi dang ïa ïit hi, ngi la mih paidbah kane shnong kane. Ngi la ïit lai bynta lai saw group. Ba leit da kjat da kali ki don. Te ngi dang ïa ïit mynta. Te ngin sa don khubor ngi sa update ïa phi lashai mo. Kano u jingsangwad sa? Sa, kano u jingsangwad? 6 baje ne. To ma shu pyntip hi na ïing ki la ïa wad ngin liang shnong. Pynriewspah ïa ka ktien la jong, pyndonkam ïa kaba kan kiew ka ktien Khasi, ka ktien la jong, ai kan roi kan par. Balei phi ong gate haba ngi don la ka jong ka kyntien Khasi, khyrdop lane phalor? Plie lane khang ïa katu ka phalor ngi ju ïa ong. Sa kawei pat, ka ktien Khasi kam ju ong ban ïa kiew ïa u ap, hynrei ngi kiew ïa u thiep. Ktien la jong. To da ïa kynmaw kyndit ho. Ktien Khasi. La pynmih da ka Batesi TV na ka bynta ka jingmyntoi u paidbah.